Kum uwei u nongshong shnong jong ka jylla Meghalaya bad kum u khun u ksiew jong ka Bri u Hynñiewtrep, ngam lah khlem da pynpaw ïa ka jingsngewsih kaba jur bad kaba diaw haduh katta katta ka mynsiem ha kaba ngi la ïohi ka jingjia kaba la jia mynta ha ka 22 tarik jong u bnai Naiwieng 2022, ha kaba ki pulit Assam ki la rung shapoh ka jylla Meghalaya bad ki la siat bad pynmynsaw ïa ki paidbah kiba don hapoh ka shnong Mukroh bad ka la don ka jingjia kaba sngewsih ha kaba ki mynsiem kiba lui lui bad kiba kordor ki la duh ei ïa ka la ka jong ka jingim bad kane ka la pyndiaw mynsiem shisha ïa nga haba nga ïohi ïa kane ka jingjia. Namar ba man na ka por sha ka por ngi ïohi ba ki pulit Assam ki ju mlien ban rung shapoh ki jylla kiba pher bapher hapoh ka thaiñ shatei lam mihngi ki jong ngi, lada ka dei ha ka jylla Meghalaya, Mizoram bad kiwei kiwei, bad ka ju pynkulmar na ka por sha ka por kine ki pulit Assam haba ki rung sha kine ki jylla. Bad khamtam lei lei ha ka jylla Meghalaya ka jong ngi, na ka por sha ka por ki jia ki jingjia kiba sngewsih na ka daw jong ka jingleh tam lane ka jingleh thurmur lane ka jingleh bymsuidñiew jong ki pulit Assam ïa ki paidbah kiba shong khamtam lei lei ha ki thaiñ khappud. Ngi la ïohi kum kine ki jingjia ki la jia na ka por sha ka por, ha kato ka por ruh ha uto u snem, ha kito ki snem kiba la dep, ha ka jingjia hapoh Langpih la duh ei ki mynsiem jong ki paidbah kiba lui lui. Bad mynta ruh ha kine ki jaka kiba dei hapoh Ri Bhoi ruh ki ju jia kum kine, hapoh Mawhati constituency, nangta ha kiwei kiwei pat de ki jaka kum ha Jirang ruh ki shu jia. Mynta ka dei ka jingjia kaba dei kaba mynta ka dei hapoh ka Block 1 ha kane ka jaka lane ha ka shnong kaba ki khot ka Mukroh. Bad sngewdiaw shisha shibun ba ka jaitbynriew Khasi ka jong ngi ka shah ñiewbeiñ haduh katta katta da ka jingleh thurmur bad ka jingleh thombor jong kine ki pulit Assam kiba rung shaduh shapoh ka jylla Meghalaya ban nud, ban siat bad ban pynmynsaw bad ban pynïap ruh ïa ki mynsiem kiba lui lui. Kane ka long kaei kaei kaba ngim lah ban pdiang na ka liang ka jong ngi kum ki paidbah jong ka Bri u Hynñiewtrep. Bad nga ngeit ba ym tang ma ngi ngi ba sngewsih halor kane ka jingjia, nga ngeit ba baroh kylleng ka pyrthei ruh ngin don ïa kata ka jingsngew namar ba ban leh da ka bor ban shu thombor ïa ki paidbah da kaba pyndonkam ïa ki tiar siat kiba ma, kiba lah ban wanrah ïa ka jingmynsaw, ïa ka jingïap bad kumta ter ter, ka long kaei kaei kaba long be-aiñ namar ba kane ka ktah ruh ïa kata kaba ngi shu ong ïa kata ka human rights lane ïa ka hok long briew man briew jong no re jong no. Bad ngi la ïohi kane ka jingleh jong ki pulit Assam kumba nga la ong mynta ba ka dei na ka por sha ka por bad na ka por sha ka por ki ïai jia kine ki jingjia, ïoh lehse nga ong, ïoh lehse dei da ka jingbym shim khia jong ka sorkar ba kum kine ki jingjia ki jia bad ki ïai jia na ka por sha ka por bad ka wanrah ïa ka jingshong syier ïa ki paidbah kiba don hapoh ka jylla ka jong ngi, khamtam lei lei kiba sah hapoh ki thaiñ khappud. Kane ka jingjia kaba jia hapoh ka shnong Mukroh ka long kaei kaei kaba pynsngewsih, kaba pynkyndit bad ruh ka long kaei kaei kaba ngim lah ban pdiang kum ki paidbah jong ka jylla Meghalaya. Kum kine ki jingjia na ka por sha ka por kumba nga la ong mynta ba ki jia, nga kyrmen bad nga don ruh kane ka jingkyntu ïa ka sorkar ba kan leh ei ei halor kane. Nga kum uwei na ki nongshong shnong jong ka jylla Meghalaya, haba nga la ïohi katu ka jingjia kaba jia hapoh ka shnong Mukroh, ngam lah ban shu sngap lane ban shu peit. Kaei kaba nga la leh ka la long nga la thoh sha u minister lane sha u myntri kam poh ïing jong ka ri India, u Amit Shah, ha kaba nga la ïathuh bad nga la batai ka jingjia kaba la jia hangto hapoh ka shnong Mukroh, ha kaba ki mynsiem jong ki briew kiba lui lui ki la duh ei noh ïa la ka jong ka jingim. Bad kane ruh ka la wanrah ka jingmynsaw ïa ki katto katne ngut ki paidbah kiba dei napoh kato ka shnong bad kato ka thaiñ. Bad nga la thoh ruh sha ka President jong ka ri India, ka Her Excellency the President of India, Mrs Droupadi Murmu, bad ka shithi kaba nga la thoh ka la poi sha ki, bad nga la ïoh ruh ïa ka response lane ïa kata ka jubab na ka liang jong ka sorkar India kaba dei napoh ka Ministry of Home Affairs, ha kaba ka la thoh ïa kane ka jingthoh sha ka sorkar India, sha u Bah Cyril Diengdoh, uba dei u Secretary jong ka Government of Meghalaya, ba un jubab halor kane ka jingjia kaba la jia. Bad ka long kaei kaei kaba sngewsih ba kum kine ki jingjia na ka por sha ka por ki ïai jia hapoh ka jylla ba ïeit ka jong ngi. Bad ïoh lehse nga shu lah ban ong hangne, ïoh lehse ka dei na ka liang jong ka sorkar kaba kam shim khia halor kane ka bynta. Ha kane ka shithi kaba nga la thoh mynnin sha ka Ministry of Home Affairs, nga la thoh ïa kine ki point kiba nga buh ïa kine ki dak jingkylli kaba nga la ong ba mano ba ai hukum ïa ki pulit Assam ba kin wan shapoh ki jaka kiba dei hapoh u pud u sam jong ka jylla Meghalaya. Nangta mano ba ai ïa ki ïa kata ka order lane ïa kata ka hukum ban siat pathar ïa ki paidbah. Nangta nga la thoh ruh ïa kane ka point, ka dak jingkylli kaba la ong ba kumno ki pulit jong ka jylla Assam ki nud ban tur lane ban wan rung shapoh ka jylla Meghalaya khlem da ïoh jingbit na ki bor kiba dei peit ïa ka jylla Meghalaya. Ne ïoh lehse ka la don ruh ka jingïatip markylliang ruh, ngim lah ban tip ïa kata. Ta ka daw nga la kyrpad ïa ka Ministry of Home Affairs ba kan peit bniah halor kane bad ba kan leh ei ei halor kane. Te kaei kaba nga kwah ban ong hangne ruh ka long ba nga la buh ka dak jingkylli ruh ba balei lada ka don kano kano ka jingbym, ka don kano kano ka jingkulmar lane ka don kano kano ki jingjia ïoh lehse ki lah ban jia, ba balei ki pulit Assam ki hap ban pyndonkam da ki suloi bad da ki kuli ban siat ïa ki paidbah. Hato kim don mo da kiwei pat de ki lad ki lynti ban teh lakam lada ka don kano kano ka jingjia shuwa ba kin pyndonkam ïa ki tiar pynmynsaw kum ka suloi bad u kuli ban siat ïa ki paidbah? Ki la lah ban leh da ki tear gas, ki la lah ban leh da kiwei kiwei ki rubber bullet shi ei lada ka don kano kano ka jingjia ba kim lah ban teh lakam shuh. Hynrei balei ïa ki paidbah ki pyndonkam da ki suloi bad ki kuli ban siat? Nangta nga la kren ruh hangne, nga la pan ruh ka jingpynshai, kaba nga kwah ban ïathuh ïa ka Home Ministry bad ïa ka President jong ka ri India ba balei ki pulit Meghalaya ki shah bad ki ailad ïa ki pulit jong ka Assam ba kin rung hapoh ki jaka jong ka Meghalaya. Hato kim don mo kita ki pulit Meghalaya kiba don ha kato ka jaka ha kato ka por haduh ba ka pynlong ïa ki pulit Assam ba kin wan hapoh ki jaka jong ka Meghalaya? Nangta nga la kren ruh hangne ba ka sorkar Meghalaya lane ka sorkar Assam ka dei ban siew ïa kata ka compensation lane ïa kata ka jingduhnong, ka jingsiew ïa ka bai duhnong na ka bynta kito ki longïing kiba la khlad noh, ba ki dei ban ïoh la kumno kumno 20 lane 30 lak, namar ba ka long kaei kaei kaba ïoh lehse kito kiba khlad mynnin ha kito ki jingjia kiba sngewsih, ïoh lehse ki dei kiba kamai ïa ka ïing ka sem, kiba don ki khun ki kti, kiba don ki kmie ki kpa, ïoh lehse kiba ki dei ban bsa. Te nga kyrpad bad nga kyntu ruh ïa ka sorkar, nangta ïa kiwei pat de ki bor ba halor ba kum ïa ka Home Ministry bad ïa ka office jong ka President jong ka ri India ba ka dei ban leh ei ei halor kane ba kan shim khia bad ba kan thung ïa ka jingtohkit kaba bniah bad kaba janai khnang ban tip ïa ka jingjia baroh bad ba ki paidbah kiba la ngat ha kane ka jingeh kin ïoh ïa kata ka justice lane kin ïoh ïa kata ka hok ka jong ki khlem da pynslem wat shi khyndiat ka por ruh. Te halor kane nga kyrmen ba ka sorkar India kan nang shim khia halor kane, kan nang ïai bud dien halor kane kumba ngi ju leh na ka por sha ka por ha kiba bun ki issue, ïa kiba bun ki issue, bad nga kyrmen ruh kane ka jingïarap ka jong ngi ïa ki paidbah jong ka jylla Meghalaya kan long kaba seisoh, bad ngi kyrmen ba kan long kaba seisoh, bad nga na ka liang ka jong nga ruh ngan ïai bud dien ïa kane bad ngan leh ïa kaba donkam khnang ba ki paidbah kin ym duh ïa ka jingkyrmen bad ba kin ym duh ïa ka hok ka jong ki, namar ngi ngi ïeng hangne ban ïaleh na ka bynta ka hok jong ki paidbah. Te tang kine ki kyntien hi nga kyrmen ba ki paidbah kiba ïohsngew ïa kane kin sngewthuh ïa ka nongrim kaba ngi ïeng, ïa kaei kaba ngi don ban kren sha ka jaitbynriew bad sha ki paidbah. Bad sa shisien nga pynpaw ïa ka jingsngewsih kaba khraw halor ka jingjia kaba la jia baroh. Bad to U Blei Trai Kynrad u nang ai ïa ki bahaïing basem ïa ka jingtngen, wat lada ki la duh noh ïa ki bahaïing ka jong ki, bad to ai ba ki mynsiem jong kito kiba la khlad noh kan jahthait ïa ka jingsuk. Khublei.